Kumbalai keren haki kindet singi baladap kumta an sepen mission ya kaplim tumai ka ba kerteng honeymoon in Shillong lane kawan yat kai kishi bein sa Shillong pat ya kate kaplim in shna da USP nimbawat kate kaplim kan sim ka khana ka bai dai ba kaching sha panyap jong raja da khu banshi ka ching tokit jong ki pulit bat nang ta sa ka ching sha kam jong ka tanga uraja harkat pat usam la clear jong ka uraj koshwaha Habakran sekinong thok kubor usaisin ubadai u hamantrai jong raj ya thok panakaliang jong ka yeng kila mencur bantau ya katik plim bat bantip ru ya ka ching shisha halor katik ching che wat uipin ru ubadai u haman jong uraja ula mencur bantau ya katik plim ban pen i ya ka ching shisha halor ka ching che bat kumcu ya ka dur kadar jong ka mikhalaya hakapa upara jong u ubala sha punya bang USP nimbawat uyathu bakate ka khana kandai halor ka ching aching hikai ya kisamla bat kumcu ya ka ching sha shat kala ka chongki bat ulaong langba ka te ka film ka kubor ka long baki pai ba kidai ban husiar bat ban pendo chat ya ka ba kum kite ki kam shat syukur unimbawat uyathu ba ol dep tho ka khana bat ka ching ring ya ka te ka film kan long ha endor bat kendon ru ki benta hakaba kinring haki caka baper jong kecelam mikhalaya tang ba ompat ya thu setia yakin nong simbenta hakate ke film tat haduk mentah